Shubor nakaslem jong unongsan Hima. MLA ka Longkmie constituency uba Heavingstone Kharpran ula Pynrem ya ka Jingleh jong ki Pulit Salia persya ya ki nong yaki kabalaja min ha ka santrik unai wing arhajar apusan ha ka por shiteng sanya ha ka ba ki kenhun ka Meghalaya Commercial Trucks and Drivers Association ki ladon katu ka ningut ki bala minsaw na ka jingsha kawang da ki tindong leer pensat khaman uba Heavingstone ula ong ba ka Jingleh jong ki Pulit Salia ya ki Longkmie ki bala linyar wat ya ki Longkmie ru ka long ka kam ka ba Pynrem bat pinsir ya ki nong shong shnong ka Longkmie ulo ong ba kani ka jingaki ki kenhun ka MCTODA ka long ka bajai jai ka basuk basan bandon ka jingthmu ban penkhen yaki kendon jong ka an shu ulo ong bahabayo banyakran bat wai na ki khot jong ka kenhun MCTODA ulo ong maki Pulit dang hne ka step ru kila siat biang da ki tendong leer pensat khmat lakat nu sin shu halor kani nakalyang MLA ula kentu yaki bor bahalor ka sorkar Meghalaya bakan shim ka senjam banlat naka jingye siat tiar gas batru ban khot banyakren ban penbet no ekijing dawa jong ka kanhun MCTODA ka balas lembha halo tu ka jing siat tiar gas jong ki polis ektu ka bala chiah mo klenga ka miet santrik stexnia long ege ka ba ketit malba iba peju ba polish longil ba iba ki Longkmie mashti ujuk Longkmie teknika chine chung police kana Pynrem yang nong shong pon kleng ba kandam ni ni chine chung ki ka ba ngap ban pgen ba hastings-nya tambah kan ki chung ni ki members ni ka Meghalaya Commercial Trucks and Drivers Association MCTODA kapang na chitip si phum ki ka ba ching ki ka long ba chai basuk basain ba kamnun no ba ki khain ka don ka ai da ching step the kas tam rong nang kan ba ki wing ma ba jing ka MCTODA la ba na kan ki ya palang ba ching ki ka ba chai ndai damner menem step long la set kas biang kanusin round teknik bam la long but na pil chin ki bor ki ba halor na kalen principal man mucho na district chen lakin simrno no kalen ti ka ba light ni ka ba set kas te nomor banai ba hab ne kam ta nomor ba ka ba ngai chung tip ba kini ki member ni ka MCTODA la ba ya de ti ka pet ka ba chai but cukup por nga appeal ki bor balor bor sarkar ba kin khot ban yakan ban big doi kin ka chintawa chuki plastam ba bamri ban shui ta label jong ki tipti commissioner ndai ki ban sim de ka tiki chimti ni bor ba khamhalor ban big ni mang I ba kala ban kta moi ka ya ka yang ka shang ka thau ji hamor kning da jinya khi chung kini pangwa perbo nga pili kini kinong kini ki members chung ka MCTODA ru bakinya khi te chai but katai ka ba kwa ban appeal sha sarkar bakan de no kamkloi complaint ne kini ki ba wala ki thot ya ki jeng tung no shistong ba nang na rum so kum no lor ka jingyeng jong ka dor parshnong ka ba ong ba ki Pulit klale bian halor ni ka phang naso ya hab jong ga shitong ba ka police ke den bor mal ba ki kimshim na borom ya ka shitong ba ya pai ba mang I kum ba ke thombo to to nga condemn ni jingle jing police ba ka pilu ba ke de ban kham tingkan mereka ban thombo pai ba ni